Ki nongñiah kali kiba hapoh ka lama jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Association hapoh ka jingïalam u President u Bah Rikaldinus Dohling ki la leit aiti da ka dorkhas ha u Myntri ka tnat jngohkai pyrthei ka jylla Meghalaya u Bah Paul Lyngdoh bad pynpaw ïa ka jingeh kaba mad da ki nongñiah ki kali kamai kiba la shah ktah ka kamai kajih jong ki namar ka jingwan tuid ki kali na Assam kiba la ïalam kai ki nongjngohkai pyrthei sha Sohra bad Dawki bad ha kylleng ki bynta ka Meghalaya. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor u Bah Rikaldinus u la ong ba kane ka seng ka kyntu ïa u Myntri Sorkar ban thaw ki lad ki lynti ban pynbiang noh da ki jaka ban sangeh ïa ki kali kamai kiba na Assam ha kawei ka jaka. Khnang ba ki kali kiba na ka jylla kin ïoh ban ïalam ïa ki nongjngohkai pyrthei sha ki jaka jngohkai kiba don kum sha Sohra bad Dawki. U la ong ba ka seng kam khang ïa ki kali kiba na kiwei pat ki jylla ba kin rung sha ka jylla Meghalaya. Hynrei ki dei ban sangeh noh ha kawei ka jaka la ka dei ha ka ISBT ha Mawïong ne ha kino kino ki jaka. Hynrei dei pat ban ai lad ïa ki nongñiah kali kiba dei ki trai jylla ban kit ne ïalam ïa ki nongjngohkai pyrthei kiba don ha Meghalaya. U Bah Rikaldinus u la ong ruh ba da ki phew tylli ki bus na Assam man la ka sngi ki leit sha ki thaiñ Sohra bad Dawki bad kane ka la pynduhnong ïa ki nongñiah kali ka jylla. Bad kine ki kali kiba wan nabar ki la pynkhapngiah ruh ïa ki surok khamtam eh ha ka nongbah Shillong. U la ong shuh shuh ba ka seng ka la kyntu ïa u Myntri Sorkar ban tuklar lem halor ka jingshah pyndik ki nongñiah kali ka jylla ha ki pulit haba ki pynïeng ïa ki kali kamai ha khyndai lad. Kawei ka long ba ngi kwah ban kyrpad ïa i ba in khang noh ïa kine ki kali Assam kiba wan ha kane ka jylla jong ngi kiba kin leit shapoh ki jaka jngohkai jong ka jylla jong ngi. Ka thop nga ai nuksa kum ka Sohra, kumjuh ruh ïa kitei ki Dawki ter ter kumta. Bad kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba nga kyrpad ïa u minister ba un leh noh da ka policy kein ban buh namta kine kiwei kiwei ki kali ba wan na bar ka jylla jong ngi. Te ha juh ka por ngi la ong ïa i ba ka don ka jingshah pyndik ruh ha kane ka bynta hapoh Pynsajar namta ki para driver jong ngi kiba ïa kamai lang hangtei. Te kaei ka bynta kaba nga kwah i ba ngi la dep ong mynta ngi ong ba in sngewbha ban ong lem noh ïa ka traffic hangtei ban kham ai por noh na ka 8 baje ai noh kein kumba 10 baje lane buh lem ka jaka namta ki para Khasi jong ngi kiba kamai hangtei Pynsajar ban leit kamai Guwahati. Te kane ka EC kaba thymmai mynta ngan ong ïa phi hangne hapoh khmat ka media jong phi kiba phi la wan. Nga ong ba kane ka EC kaba ngi thaw thymmai mynta ka dei ba ngi khot lang ïa baroh khoit kynthup ïa ki local taxi, ki sumo kiba kamai Nongpoh Umsning ba ai nuksa bad baroh kiba ki kali kamai kiba don hangne ka Shillong lane ka jylla Meghalaya jong ngi, ngi khot ba kin ïa don ryngkat bad ngi. Ngim shym ong ba ngi dei ngin thaw tang kawei ka session ba ngin ïa trei tang kawei ka session, hynrei ngi kwah ba ki ruh kin wan ryngkat bad ngi ban ïa don ryngkat ban ïa trei ryngkat ha kane ka EC thymmai kaba ngi jied. Te ha kata ka bynta ngi ong i ba i la ong ïa nga ban ai shuh ka jingthoh, tang kata hi ngi la kwah ban ong ai shuh ka jingthoh namta ka jingshah pyndik jong ngi hangtei hapoh Pynsajar ki namta ki tribal tourist jong ngi. Te halor kata nga i phi mynta ka sorkar ka la pynmih ki scheme kiba bun jait ha kaba ki ai ki Innova, ki ai kine kitai kine kitai kali kiba ngi lah ban shim scheme wat zero down payment ruh ka la pynmih ka government. Te mynta nga ong ïa phi lada ki wan long phi namta kata ba ong phi ba ngim lah ban pyndap ïa ki kali, lada ka kamai ka wan wat ma nga shimet ruh nga lah ban thied 10 tylli ki kali, nga lah ban shim loan. Marwei marwei shimet ki member kiba don hangne kiba kamai tourist ngi lah ban shim mar 10 10 tylli ki kali. Bad namta kita ki jingkren jong phi ki jingkylli jong phi ngan ong haba ki wan shane shapoh ka jylla jong ngi kumba ngi shah ngi la ju leit kai teng sha ki scheme kine kitai haba ngi long ki briew ba long luxury lehse ki wan hapoh ka jylla jong ngi. Kaei ka bynta ka long ba la ki hap ban shong da ka local taxi ruh ki hap ban shong. Haba ki kwah ban rung sha kata ka jaka kaba ki kwah leit jngohkai ma ki. Tang kata. Halor kata pat ngan ong ïa phi ka ISBT ka long ba ngi la mention ha tu ka memorandum ba ngi rung hi minister ka long ba ngi ong ba ngi shu ai jingmut ISBT. Bad ha kajuh ka por ngi la mention ba nangtei napoh Assam ki wan ki bus local bus kiba bun bha. Wat ha ki sien Saitjaiñ ki 60 60 tylli. Kane ruh ka jingthoh kaba ngi ai sha i minister ka long ba in pynduna ïa ka block lada phi long kaba lah phi shna noh ïa ka aiñ kaba kin rung hapoh ISBT tang ki bus. Te i la ong i minister mynta ruh ngi la ïa kren mynta kine ki sngi ki taïew ki bnai ba la dep kumno ngam tip kano ka tarik ba i la ïa kren ruh i ong ba ka la don ka jaka ba la tyrwa ïa ngi ban buh noh ïa kine ki kali kiba wan nabar kein ha kita ka jaka.